Kador bar Shnong Mawsmai kamla klam da mau burom ya wei uriu kraw Myllung ka thaiñ Sohra ubla sei madan ya ka thoh katar lingba ke poetry kiba ula pelai sian ha ka ar tarik unai wieng ar hajar ar phau bat ha ka ni ka thop spa ki poetry kiba uni Myllung babu one step dingdo na marai ka phon Sohra ula thier lingba ukhulom ksiar kiba long ki jimentoi ya ki pateng kiban sawan Haka khasan tarik urumpang araja arhuai ka dorbar Shnong Mawsmai harengkat ka jindon lang usoldar bat kidkhat ka executive committee jong ka Shnong kila Pynkum burom ya Myllung ka thaiñ Sohra babu one step dingdo bat da ka bakrukhu kerdo ya ki kamba bakhraw ki jong u ka jingtrang ba ka jing angnut jong nu Myllung ka long ban lei ai na ka benta ka jai benriu khasi ban kentiu ya ka thoh katar ka jingnang ka jingtip ba ka tien khasi kan yar kan im kat banang mi kisngi kisnam Hao ngimla banlan balashi spa asnem ngim jios ngoshu ya kum kini ki Myllung nong tho poetry hanre ka jaj benriu khasi ka ba em da ka tien kumta lingba ka jingtrai sitom bat jingduriap ubabu one step dingdo ulala ban sei ya ka thup ki poetry ka ba keteng ka thup spa ki poetry khasi kalong ka jingsarong ya ka thaiñ Sohra bat ya ka jelahi baro kawai Ubabu one step dingdo ula syajit ban lek ban shimenta ha ka International Literary Festival ka badai jong kinong thokot ki bakhraw jong ka parthai ha North East Bengal ha Islampur unsami ha ka afnu tarik bat ha ka arfinyo bat arfra tarik usadon ha ka ni ke jelang ka kyrpang bat ha ka arnyo tarik ha ka po san baje janmian usai ke jingkren ha ka ni ke jing ke dulang tang ini kita tinggal ban kena sibun ke Boleh sibuan na bentau executive secretary yang itu diketian di bawah wilayah tu, bat kunjung diketian berku berdua, nak bentah bawa setiap bawa lagi nang yarap tapi pinang lah antara kamha hakis nem di benang lah. Di bentah asua bayin keren di sedar nem di Sohra berkerpati bawa setiap in keren akan dikapuat kan. Kami jalan akan dikejar na kabentaban yang burom yang na baban ay kung ikan ikan nam Myllung jong kane kaspasya mo kabentaban hakapon mga yo ihaga jintip ng executive secretary jong i yaga ni kajing konvent jong kadong Mawsmai Mensiu ke jonga katam tak kejungkan nama abangan thoh yang akan dikapan katuk spa berkaitan si kadai kajing benci mensiu haka mensiu ke jonga yang kajing ke jonga yang kajing Shnong Sohra kajing ke jonga yang kajing hasil kajing ke jonga nakabenta ikaw uli iba nilang kerdu ya ipa kasih hangin isni iba manta hakan ni ka lockdown kumbala majhang daw executive secretary daw kadawang kampi ngalaya slok pati ba ngalaya thu ba ngam simple ba hakan ni ka lockdown ngrei Shim berulang bantrut yang kawai kapang hadin kawai pak naga bangakan mau ya inong thoh di bakhraw jong kani Sohra ini wei na kita kinong thoh bakhraw di Myllung susatam wala kami ya kapat kapaning kong kajoku kata kadai ka bahawa penkelah kasih yang jingga tu kena sepang aware besok bahan penkelah yang kitien nak esok travels syarat kitien di bawah Myllung akan rupam memajah di sini tangnya kita di berak di sim di dok lainnya dari kau
ini ini kila long do long sma maka lalu bangan kena baru adu bangan long ikai bak kini iktik ya kabensi yang kejonga bagas nam kakendai spa arko kadai kakot kabeningkong haswa berpemi yang kedua teraksial hakas nam kakendai spa arsan gari Sohra kadap shis pa siam ke hadien Myllung susutam bumi kasam kakendai spa arko shis pa siam ke nilaja kinong thoh national Sohra kajimi kejong akot kejonga kadai ka arterik jong nai weng araja arko ba kadai ka snem ka bangida shis pa snem kajing thoh kot nang ni Sohra kani ka sinjam kejonga kalong sa sisin pat maka Shnong ka ba i kejongi kan yo diang ha ka jing itu ha ki thup jong ka thoh ka ta punta dah bangal yak sa na ka banta ban mi ya kan ka kot kam dei ka basuk namar bahdin nyau nai banal thoh ya ka script lani ya ka copy ka meningkong bangal thoh ngakwa baka ka kot kan long ka bacanai ngalah hab ban pha support North Eastern Hill University lengba jong klik do jong ka kasi department di Profesor DRL Nonglai ni klik do jong ka kasi department ni hu dari jingmen bakhraw ula shim ya kata ka bui na ka ti ka jonga ba ka shim bol sah do lai benai bai empat ya kane ngai play ling bai jong kane ka por habang yang kane ka yeng ba jong ka Shnong Mawsmai ling ba jong ki ka media ka RTC ka badan ringkat bagi kane ka por yakini kinong kesyam di bakhraw di balong isa Profesor di al Nonglai yang ke North Eastern Hill University bagi yang kasi department sawing nong kesyam di bakhraw jonga kan adu para galak bang pemi yang kan dikakon uday unong thoh poetry bakhraw dan kari bakajat berlim jongi itai day ba Paul Lingdo Bab di balong MDC jong ke jaya kini ki kraw perkat ila shim ya kan ikakot na kakti ke jonga bab don ki por ki bagat tenru ya ki batin pendap kloy no namar kakwa bagat ikakot kami baki wei kinyo ban kuli ya ka e ki ting snow ya ki e ki bangi ma ya ki e ki bangi yo i ya ki e ki bangi kita kublai sibon na kabanta jong pi ki nong kesyang ki jongan kapa pipet lengba kani ka kubor lengba jong kani ka channel maka nimla banyak kenduk makmat hendrai ya ka kubor to pha ka bangin rak rong yang da kabanta jong pi kanong lengba kini ki media ki badan hasanda jongi ngai play kyrpang ru ya kadai ke Shnong Mawsmai kadai ke Shnong ka bang na ru por ka bang adang khana ngit kini kiri rang ba kini kiri temen PGOE bang adai we jan tam ha ba ke Shnong jong pi bak nam simpoi berkhat bahau niu mau jam ha ka thoh ka tan bak ni ka dor ba kan yu i ning kong kadai kedor ba kabi yung ining kong bang itu yang ni pulang siang ubang ala penom siya usuk tiang jong ka thoh ka tan jongi di kasi kani ke jing men ni jonga ni sngi deng ba ti secretary jong pi kala dap miao nadu ka tu ka mer ka ba pilak tang tip namar hakapor ba thoh nam tip kani kuat kalek chano
manu ban priang yaka manu ban itu yaka nama ngidang yaksa menta bangidang na bangan hamkiu nakaway kasenjam syakaway bapa kan ikakot kan boy syadu kita kipor kibab kikna school lani hati college wat hadu university kini itu ngalih tendu ia kibril jong ka embos ban penitu ia kan ikakot nrei kidang don ilenti kibangi hak aniyai tila dong blay uman lengba kini ki lenti kibangi gede banyan ngan next camp bah breng ke jingkerdu ya ki kot kasih kini bisngi kamtam ya ki poetry inong tho kasih ki buon bah na kabanta ki khana na kabanta ki puraskar na kabanta ki wei ki jingtip ki bayan hasau dong jong ni kali kasih nilai na kabanta ban tho ya ki poetry ila kerdu hadu kata-kata na next camp baki buon ki badai bantai lengba ke embus, lengba ke dihu, kena bagi tu ia kan ikut nama ba kami naga Shnong kabalong katengrai jong kaktian. Kublai shibon sesen pat naga benta jong pi kadar Shnong Mawsmai, ia kabangan thok lam poi perkat. Ba piru pinyo yang tak jing itu yang lengba ke poetry kabang ai. Shnong Mawsmai dan nama raka jingko ia ke poetry ngala syuwat ia ki pang ke ke bangan tho ke wei ke bangan syak jingmut ia kan ke Shnong kalong ngayu i ke jing kraw bor ke jongka ke jing kraw bor dengan ke Shnong Mawsmai kam long ia tang hakini isngi ki bagi turis ki wan nakalem ke pertai bantai ya ke Shnong ke jong pihak ni nrei ngai i ke jing kraw bor ka ba kham nya kot ban yu i bau ni umau kena ubadan hasendak jong yeng do ba udan ya ke pansia ke bidan burom ngalam mundur ba kini ke jing kraw bor ba kat kini kumno kitei ya kini ki bau kena kini pa temen ki jong ka Shnong ka jong pi kumno kila an beniang wat apdeng ki jumai ba ki bakhraw ki musim dan jingki tak diaro wat apdeng ulapa Sohra ubatin ki hajar sem kam idon tak diaro ka jingki hasenda jong umau bana ya ka jingkien kaban penyesno ya ka Shnong ba chatai siliang la pendem ya ki jingkien mau lapan layo iya ki jing kraw ba kham tam ya ka jing itna jong kamariang kabadan para sodom ba ka poetry ngala kentu ngala wer ba pinang suma ya kini ki ba ki men radem ki labo ba ya ka jing itna kamariang jong ka Shnong ai kanyai ne ba kanyai sa kana dan mailing ba jong ni poetry kadal ba Mawsmai kalau ibit na kabanta jonga ban tiyo ka ni gin do ba ban priang ya kani ka jingle rom ka baret ke jong pi nrei ngala ong yang secretary biang sai sien ai ba kani ka jingle rom ka jong pi ka baret ulong umong jam ubangan kiyo kham sutram tim dakata kamen sim kabangam chumpoi perkhat dang hakini arte yo adir bangal kren secretary kala dan ke jing eksar ke jongapan bangal poi sasha ko wai pan kasin jam na kabanta ban kiu haga jing pen itu ya ladi ba ka perthei ka ya ngaladon menta ka ti paralok ki balong ki Myllung ki bakhraw jong kani kali kesi ngaladon hakathuk kabangan sa penithu yaladi bat ki wei pat ki Myllung ki bakhraw jong kari India bat jong ka pakai lingba jong kani ka media kani ka jamin
ngatwa pan ai ku play ya way na kinong yalam ti badon hakari ke jongi itai de iba Aloysius papang udah nong thokot bakhraw ulalay keleng ke India bab shabaru jong ke India haka jinga play jingwon bagi ngala boy nta haka thoh haka ba nilayo ya ka jing itu ya ka kuat ke jonga da ka ba ila rak lem mai ya ka ni ke jing pen itu syakin Myllung ki bakhraw jong ke India ngatwa ban itu ning kong ya pi khang ni ko ka do ba Mawsmai leng ba ni mau ti ba ret ko pi pi la pon lem yang apa dia kham si jong blame ra ibet ba ka apon ri ka dei mun ta unai ngan lek bani sim benta ha ka international literary festival ka ba dei ya ki nong thoh ti ba khraw jong ka perthai barok ka wei ngala sha jet ban lek bani dan benta hang ti po north bengal ha islampur ngan mi ka apon ri mentau nai ngan ya simbenta ka aku nyau terik ba ka aku praterik ba ka aku nyau terik jamia ka posan bedi ngan hapan ai ya ka presentation ke jonga ka jin kran sapang ka poetry ba kumta hapdeng jong ki Myllung ki bakhraw jong ka perkai ka ri hasi kala sei benta lengba jong sa Aloysius papang yaw ba one step ding don bani thu sha ka perthai ya ka jing thau bo jong ka ri be e jong ni ba ngala jir ya ka wei na ki poetry bangan ai ka ta presentation menta hang thi po islampur hanot bengal ha ka ba ki Myllung ki bakhraw jong ka perthai kin don ngala jir ya ka poetry ka ba dei sha phang ulapa Sohra kani ka poetry ngan puli ka hin kasi bat ngan hab ban translate ni ban kala sha ka tien khaneng ha ka ban ta ki points lani pinong thoh poetry ki bakhraw jong perkai ki bampat jui ka Sohra ki badang syuyok so menta kin tip nadu tenrai u ta ulapa Sohra lingba jong pi ka dor ba Mawsmai ka bangal itu ning kong ya kami bat lingba jong pi ka RTC channel ga kwa ban penduna ya pi paro kinong Sohra be e jonga ba ha pi pek ya kami ka channel pin kit lam ka bok ka wel na ka benta kani ka kam ka bakhraw ka bangan sayang ha ka aku nyau tarik jamir ha ka porsan beje ha islampur hanot bengal bangan ra ngan rong ya ka Sohra ka jungi lengba ulapa ban na next camp bagata ka jingi sim benta jonga hakata ka jamir kalong ka jing penithu sa sisin pat ya ka Shnong ka ba e ka jungi sya ka perthai barok ka bai om tang na ka benta ka Shnong ha pangayang hang ni om tam na kabenta ka Shnong Sohra hnrei na yang kung uwei na ki labanong kung atian ubang ka rikasi kam tendang kam hagi pohon ki bangwan na kabenta baka jak dan riu jungi kabadang yaksa menta baka tiang kasi kam dei banja asla jang perkai baka tin kasi kadai baka sarkar India kan itu no ban penrong apo ka kernet ka bapra jong ka riti sensar jong ka India ka jing sei ka jongi ya ki kot kindai ki atian ki baskham ki baka India kan no bla ban penki dari de ban ong kan no itu ya kan ni tian kajingla kajingi ban kren ni kala kajong ketir kanong ka borba ka bakhraw badru hapanila ban ra ya kan ka ketir seki sau air jong ka perkai leng ba ki rensang ki bobon leng ba ki platforms ki bobon
kanum syah bang knyot ben ya kan ni ketir makan yang no te kum ta ku wei ni atian wa e ka ri ba ka jai kan reo ngam shim ya ka senja ka bang long in nong ya da ngin long ni no ta sha ki ba ka ketir kasi kan yai ne ba kan yo ru ya ka jai itu kublai na ka banta jong kan ko or ba duai lam na ka banta jong mangan sami na ka apun re ka rek mangan dai kala pano ka sin ka bening kompani yang ka mat jong ki Myllung ki bakhraw jong ka parthai ndrei nga ne ba kan nom long tang ka jing sedang dani ba kan kun ndrei kan long ba kan la hang yai pen telun blai ha ba udak uladau damwan da ka banta jong la ki puan ba ba ka jing no senyang da ka banta sang su tiang jong ka tin kasi jumi kanum long tang da ka banta kani ka Shnong ka bangi dan ka bangi ni e nai ka long ba bangi wa ki jing tip ki bubuan don ayu ka spa ha ka chai kan ri ka jumi don ayu ka jing kordor ha ka ri ka jumi katma na ka banta jongi habangi e ke la ka jong ka ri na habangi la ban be e ki we ka long meng kong bangi e ke la ka jong jing e ke jongi ya la ka tien ka jing e ke jongi ya ka yam ka be ka jing e ke jongi ya ka rukom em ka bangi de ban em ka kum ka jai ben re ka si kan pelong bangin scam bangin long ki trai halo kini kilum, halo kini kiklau, halo kejaga kita, kabagi layo, nadu kiman parem. Kublai sibon, sashi sempan, nakabenta kadorba Mawsmai. Kublai sibon yang ti Shnong Sohra beti tunga. Kabaleng ba jopi, ayo, yang kini kan dan ring mensil, bang long Myllung sashi sempan, nakani Shnong kabei kejongi. Kublai sibon. Nakabanta kari kasi jai dia pang kuwei ya ka jela mi halaya leng ba jo ni ki ba long ki dong tho ngin la ban ra ban rong ban peni thu ya ka ni kari be ti jangi shati bai pan hakala ka parjai bentai ni la koi dak siap bakut subhawan pat yang sedar rim ba ke kriam in Sohra ban jim ban ai ya kan ni tin ai ban san kan ma wa ka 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 musma ma wa bawa step ashwa bai thoh ini lawan teknologi lawan ai sendiri yang lain ni kau lesai cuma ai sendiri Dapat jenok, dapat hasil. Lalu perlu juga jual berbuat sih. Kalau nggak dapat sukan bakhraw, sukan cuma kau itu dah berapa ini baik. Ia cukup bagi gambar al ini asuhat bersiap saya minta itu. Yang Shnong yang tahu jumi ban penting kita perlu kita nimcim koi berkat. Wajib bila long sisa jeng serong jong Shnong itu ini serong hado nak kata akan diukur ini cuma benar kalau thoh kam tam uwei wadon bat persiap desi Pynkum yu ibu wat akan dikasih desi buat step nak raih nula ban tip wadon persiap ngangai nula eh buat ini dulu ya kaki pun mau benar di jam di apa kan di Shnong berjuang ini di sini di yang dia juga bawa setiap tujuh orang ban kita yo sisa kumwa kita yo we mo jam kumwa kai laga joi kala betek dengan ke sana betek daftar kiwe lu tinggal kade kebangi nile na gumta jong kade kejamnya Ui bawa setiap dan siap dan kyrpang minta Shnong
Bila kamu semua Mawsmai, udon jalan ai kita semua ini. Jadi dia semua kalau puluh di mencari ai ini itu. Kalau ini yang kalau pemerintah dari perlok lewat dekat kunjung jadi eksekutif member yang eksekutif terbaru yang ada di pemerintah in penwayo yang ada di dalam